beli pi kipat ba sasisian pat nyuan pai biang sepi hakabai de bet ka film kejuk kumbang ilada ban penbana kini kisisngi arsngi ban mentangin penbana biang sepi kipat ba baya ka film kejuk ngin pen ipat ba no apo biju cinema hall Shillong nadu ka khatsan trik jong mentau benai Julai hadu ka arpway trik jong mentau benai Julai ngin pen i kene ka film tang steo de kum ta ngin nomla pan pen isu hadien de kum ta nga khat di pi kipat ba smopha ban wan ma pi ban ai ka jing kersan dak ba non ban sakhi hi kene ka film apo biju cinema hall Shillong kapor wan pen i kene ka film kan de kapor khadwe siteng man step ar baje janmit san baje janmit pat hakapor nyo baje damit te kumta ngamdren kamban batai hak bede bet khana jong kane ka film te wan hima phi ban sakhi bat pej ayu badon po jongka shushu ngakat pat ya barok ki youtuber hak baki la upload upload lang kane ka video po kai channel jongki kanom dan kanur ka jengta ya channel jongki nomor gilabu common creative kum kadak bapin support lain ni dak bapin sapriang lem ka kubor shakiwi pat ki bom yo sngo le se anre dening ba ka YouTube channel jongki dak bap ni rapan upload lang ya kane ka video ka banga keren menta khnang kan long ka jingerap nak leng jongki ru ini beli shu sim ka kumbe jing e cha pi ka be hasr nge chong pi ngan wan mam